Ka jingpule na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 38 haduh 42. Katba u Jisu u dang leit jingleit bad la ki synran, u la wan poi ha kawei ka shnong. Bad kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Martha ka la pdiang sngewbha ïa u ha la ïing. Ka la don ka para kaba kyrteng ka Maria, kaba la shong ha ki kjat U Trai, bad kaba la shahshkor ïa ka jinghikai jong u. Ka Martha ka la lynga ba ka bun kam eh ha kaba pynkhreh pynkhrum. Kumta ka la wan bad ka la ong, Ko Kynrad, hato mem suidñiew ei ei ba ka para jong nga ka la ïeh noh ïa nga marwei ban trei ki kam ki jam? Ong seh ba kan wan ïarap lem ïa nga. U Trai u la jubab ïa ka, Ko Martha, Martha, phi khuslai bad shitom jingmut shaphang bun kiei kiei. Hynrei tang kawei kaba donkam. Ka Maria ka la jied ïa kaba bha tam, ïa kaba yn ym shim noh na ka. Ka Gospel bakhuid U Trai.